Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kaseng Khasi Students Union Nongstoin Circle, kalapan pau ya kejing banyau ka bacor, halor kejing shimno, jong ka GVK EMRI, ya ka ambulans ka balarem, ka baladan rupa hakani ka district, katatang hadian balawan poi ka ambulans batemai, ka baderu ka ambulans ka balamang, nakabenta ki bapang COVID-19. Kumta banyo jik panchay halor kani kejing wan shimno, ya kani ka ambulans, ka bala a jing sakri ki ba, hakaleng ka district. Nakaleng ka KSU Nongstoin Circle, hapo ka JLM jong General Secretary Usamla Welbas Wanyang. Hakakat praterek mutabna jemang arhajar arpo. Kalalet banyak kendo ya ka District Medical and Health Officer jong ka West Castles District ban pan jing pensai halor kani. Habai kran bat kinong patai kubor hadian bakaseng kaladep ya kendo ya ka DMHO nakaliang jong Usamla Welbas Wanyang ulaong bakaseng kamshim layo ya ka jubab ka basay. Namar ba nakaliang jong ka Dr. M Bareru kamla ban a ya ka jubab ka basay halor kani ka jing shimno jong ka GVK AMRI ya ka ambulans ka balarim. Reka ika bapendong ini bangin wan menekan tu di metro hang ni mentah kumon batai biniak mah untuk basdang ba nakaliang ka sarkar din ba ke lapha ke ambulans ke batmai ni ka po ka GVK Emri hang ni po ka distrik ke jungi kadin ka ai ba penengo ini kalong ba ya ka wepat ke barim nakaliang jong ka GVK menta ka wan phabu no apo selong dia kata ka ai ke bangi ngi kum ka seng ni snyo kai ke bom sekolah ban pediang kata ka jingle juga GVK Emri namar ba kai ka ambulans ke bangi yok menta ka kejitip jungi ka deka ka bede be ka bat ki covid patient nal yang jungi kalau kani ngawan ke du madam hang nimta ni madam ka jing bata i kamlong ka bada syai than kamlong ka basai mo ong ketum ke jing ong i kalong ba nal yang jungi i imtip imdun jing tip halor kani ka ambulans ka ko dur ke penyat ka ko kom di penyat ba ki la sim no ka ni ka bala don mentab gabu biang antar ka bat mai tinggal yang jongi hadin bangila ya kram i ngasim da kawai pat ka yu bangi ngi nakal yang jongi ka sengin no shong klikti lo kani bangi na yai buden senang banyo ka jing sai bakam tam ba habangi don ta kawai ka ambulans lo ni ka dong kan jongi ka dunawa nan ta kawan sur ka de ka tangani hi ka bakam aji ki sekri ka ba bhai ki pan ba jo ka dong ka than jungi kham tam ki general patient mo te nang jungi ni nom chong tha ya lo kani nginang wat nginang khawila kelenti kumno ban urlong ya ka jing thrang la ka jing kwa ka jungi kalong be ba bro atli kin ide bandon hapo jo district away ka debe nam ta ka jong ki covid patient but kawai nam ta ki general patient.